Hi Prok Baro. Hi everyone. Today we are in Shillong City. Te mata kan hang ne ha sol Shillong ban.com kniat. Te ha ji siang re berpen iya penta jong ka sor hi Baro ka wi. Tang ba ka ji ki jonga ha kan ne ka por ba menta. Hamlap ya ka por ban ring ya ka video ki benta ba pher bat ki benta ki bitnat jong ka sor Shillong hi Baro ka wi. Te mata kan ya linti bat menta nang don hang ne ha Anjali. Te perlok haga jingkerki ke jonga ngamio ban pen ya ke benta jo ka sor Shillong hendrengan sawan pat akwe pat kasi ban wan shoot patu kane ki benta ki petnat ki bedon haga sor Shillong hi Baro kawe tem ta singa sya lenti atar kubangi sayo siyaw ka sor Shillong kade ka way na hisor ka bapaw na ba hapo niya jungi pat kamtam hapo nugis ka sor Shillong kade ka sor ka bala kamrim ha ka sor ka ba kamhe hapo nugis jungi tegedero ka sor Shillong ka bapaw na ba hapar the hi Baro ka way ka sor Shillong ka kring ba ya kinong wan pe kai ki bahajan ni jingai berkeleng keleng kaperte kami tak kapor ngadon hang ne stan joy kapan ni stan sumo hane te perlok boro mentang ala poy hang ne ha merpran hang ne kade ga stan ka bagi beriu ki ap kali benjai sakwe ki benta jong ka sor Shillong te hang ne kade ga jika ka papona amba mensua por barang dang rit wan sakane jaka kidan ki jingking ki ba najrong te menta ka jingking ne kan syu te mentang ne pi ki do ki bala bu enti baham ta ki so pai bat ki we ki jin kam ke bangila bentit hagin kam hapo kay sem jungi te kunta perlok boro ki bayu i lemak ni video te ingin saya akan dua next part ke video kabangan sawan kenang sini Shillong bawantan ya ki benta jonga sor Shillong man pen i syaphi Baro ki perlok ki ba ya kersha ni na kapor ha man lagi video ki bangi upload hakane ke channel tingin saya kedupat bye perlok boro.